Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Ha ka jingïakhih thma don ki khyllipmat ba kawei ka liang ka shah pynjot na kawei pat ka liang. Kata ruh ka dei tang ha ka shi khyllipmat. Lada ngin ïa phai ha ka thma pyrshah hapdeng ka Iran ïa ka Amerika Israel, ka Iran ha ka jingshah bom ha ka Israel Amerika, ka jingjot jong ka Iran kam dei shuh kaba kai. Khamtam lei ha kaba ka Iran ka la duh noh ïa u nongïalam jong ka Ali Khamenei, ki nongbud jong ka ruh kum ka Hezbollah, Hamas, Houthi ruh ki la shah bom thikna ha ka Israel. Hynrei ha kane ka kynti ki reports ki ïathuh ba kawei ka airplane jong ka Amerika ka la shah bom pynpra ha ka Iran. Ka jingduhnong jong ka Amerika ruh kaba shyrkhei hi, namar katei ka airplane jong ka Amerika ka shongdor haduh 500 million US dollar. Ther ka Iran, loss ka Amerika. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.